What is happening to me is not something unique happening to me alone. Napadiang somha sa sesian pat yapi baro ki paralok nongpe syakane ka program ha ka channel Ethos Talks. Sa sesian koble shibon ya ka jingkar shan jong pi yangi ha ka by day bat ka ka channel nakapor syakapor. Ka jingya kran ha ka ka por ka long halor ka phang balay u Father Stan Swami u syakem but balay usyak keno leno. Habang ya keren siya pang ka pang ningkong ang ako ban sedang daga jingong jong Mahatma Gandhi. Karukom kababyang bapinsyam yala ka jingem. Day haba pido no ka lingba ka jing syakri yakiway. The best way to find yourself is to lose yourself in the service of others. Kat aga jingong kalong kabaya habha habang ipet yakajing jong u Father Stan Lodo Swami SJ Prapolize nam gakarta ubala IT yeladi nagbanta man syakri yakiway. What is happening to me is not something unique happening to me alone. It's a broader process that is taking place all over the country. We are all aware how prominent intellectuals, lawyers, writers, poets, activists, student leaders, they are all put into jail just because they have expressed their dissent or raised questions about the ruling powers of India. Chief Minister Jongka Jharkhand kata kalong ka state hagaba u Father Stan Swami utray. Uniyaw si u yaro bahayo Father Stan Swami nagabanta ka jing tribe bhajong u hapenengi tribal haka state Jharkhand. UCM Sorent wala umday u Kristan henry upranam jur yaka jing kem yaw Father Swami haka pratarik jong October 2024 daga National Investigation Agency lani ke NIA. Kabalakan no ba ulaya don benta haka jing ki ha Bhima Koregaon Maharashtra house nem 2000 khatpra but la pherebru yo baudon ga jinga day bar kita ki leno naxalai lani ki communist maoist kumta la pengat yo ha ka ain ka UAPA lani ka unlawful activities prevention act jong सरकार इंडिया. आज बहुत चिंता का विषय है कि आज जो बरसों से हमारे झारखंड जैसे इलाके में यहाँ के आदिवासियों को, यहाँ के दलितों को, यहाँ के अल्पसंख्यकों को मार्गदर्शन करा रहे स्टैन स्वामी को गिरफ्तार किया गया। ये अत्यंत ही दुखद बात है। Kabapan perkhat ya phi bat yanga syapang u Father Swami kalong ba mau umday na Jharkhand ba umday ru tribal re balay par udon kat iya gane gajing ya ki jat min riu lom lakha ba lapan he pensan ya Father Swami Hatrichi Tamil Nadu bad penyaso yaladi ba ka Society of Jesus lane ka kanhon jong ki Jesuit jong ka Banang Roman Catholic Father Stan ula IT yala ka jing nakabanta ka jing syakri yaki tribal ha Jharkhand nado usnam ka khandai spa khandai phowei haba ula poi nengkong hangto kabalong menshua ka shibenta naka state jong ka Bihar habangi phai shu syaka jing jong u nilaban yo ya kane ka jing shisha langai baki tribal kilong ki nong shong shnong ba nengkong hari India kata kamut baki tribal kilong ki trairi ki trai jaka trai muluk jong kari India handai ka bas ngosi kalong baka jing don brio jong ki tribal baro hari India mentai kilong tang pra 0.1% na ka shispa percent ka jing kain de ki number kalong menta ki tribal baro hari India ki don komba shipho kulurtam lani shispa saw point R million
haka state Jharkhand ka ba u Father Swami utrei kar kum ga jing khan census jong gas nam 8000 khatwei ki tribal ki don hado pha pho hun riu lak sau phosan hajar tam ka ba kan thop ki life ho artli ki jaj bin riu lom haka state baro kawai henry menta ki tribal ki laklalong ki minority hari India hi baro kawai namar ba ki long ki minority ki tribal namar kata ka daw ki sha nyon beng ha ki ba bon ki benta jong ka jing em ki jong ki u Father Swami lo yo iya ka ni ka jing sha yo roi jong ki tribal ba umla manshu snap jar. I am happy to be part of this process because I'm not a silent spectator. I'm ready to pay the price, whatever be it. Kumta u Father Stan Swami ulak lalong u tribal rights activist lane unong treseng bhalang nakabanta ka bahaka miat jong ki tribal u Father Stan Swami kum ukistan u ngek haga jinghi kai jong ka kotba ba u blei ula thau yo ki brio baro hakadur ka jong uhi kata kamut baro ki brio ki don ka jingyaran kat iwai pat omdan barit omdan bakrau omdan bapo bat omdan bahalor nidan ka jo kasnam ka jo ka do namar kata u Father Stan ulak lalong unong Samaria babha nagabanta ki riulom ki bala syapen mensaw hakajing yai lenti jongki unong Samaria babha ukwa iya ka babha nagabanta jong baro la uyong uli ubajrong ne ubalengkot u Father Stan Swami habaw yo iya ka jing jongki tribal ula jo kren persya ya gani ka jing yo roy yaki nakapor shakapor khamtam ya ka labor rights lane ka kamai ka ji jongki luk kilak par ki rangli ki juki hagato ga jaka u Father Stan ula ujoru shako sarkar halor ka jong ka jing bompen drai kam ka 5th schedule ka ba ki tribal Jharkhand ki dawa kum ka bathong ya ka tribes advisory council khnang ban wanra ya ka jing yada ka bhaga miat bar ka jing kiyo haga state ula mudoi prasharo ya ka jing shakem jong ki hinrio hajar ngot ki tribal Jharkhand ha ka bala kno ba ki dai kita ki leno naksalai lani ki terrorist henry ula sha kno penban bau long unong yarab bar unong bai tengka ya ki leno bar ya ki nong penki snong u Father Stan Swami ujukran persyaru ya ki jing lilamno ya ki jakaputa ki lingkha ki pinthor bar ki khlau ki batab jong ki riulom nakabanta ban snai ki industries lani ki karkhana bagi jakati par bapher kabala penlong ye ki trai jaka bakin do no ya ki jaka ki puta kabala ru banwanra ya ka jinish tom ka bakrau ya ka laway jong ki riulom hagato ga jaka don sa ka wayru ka jing snew ka ba o Father Swami ujukran prasya ba kata ka long ka land bank ka long ka ba khro e ki tribal bakin bendai ke jaka ka jong ki naga benta kapisa kabahe noror ki ne don shibun ru ki wai pa ke jingle persya ki rai jong sarkar ki ba om ya dai dur karkom ka riti penyaj dan ka constitution jong ka ri India henry ki ba yo ro ya ka long brio man brio jong upai ba henry ka ba sosi ka long ba kum ya unio brio ba long ka jing kerkhu ka jing yarap ye ki ba bon henry ula syakem penban but menta la shi banai shi teng tam udon hapatok wat hagaji long temen ke jong u Because my age, I have certain ailments. Shisnam shua ba un syakem u Father Swami ula ong lupa baya ka sur jong u nagabenta kiriulong on sa syap sngap jar daga ba u syap pengat hagi an ke bashir khai khnang bakin yo aban le kar bakimon haga ba yo roy ya ka hok jong kiriulong arsni shua ba un syakem ru u Father ula pelai pai ba ya ke jingkran jong u ling ba ka we ke video ba ula khmi lenti on sa syakem na ba ukran persya ki rai jong sarkar ban ula ongru bau shim ba kalong ka kabu ban ya don benta ba ki jing jong pai ba baru kuloi ban sya
ya kino ki jing nagamanta ka jing bha jong ki to ke badon ha ka jing jinjar kum prophet baru syakri jong oblay. And they wanted to put me out of the way. And one easy way was to implicate me in some serious cases. And penkut no ya ka jing kran ha ka ne ka por daga ba ninya puli artli ki benta nakakot ka ba khoj bad hadin kata ngin saya duai lang. Lukas sau khat pra hado khat khandai. Mensiem jong utrai udon hanga. Ula pensle yanga ban yalap ya ka khubor babha haki baduk. Ula pha yanga man ban banai jing lai lo yaki koidi. Man pen pet yaki baman la. Man pen like yaki bas syak ban ben. Man pen banai yaka snem jing sius pa jong utrai. Kita kilong kikintin jong utrai Jesus Christ. Nang tangin puliru saya ka gospel ke jong Marcos dan nong shipo de kot saupusan. Naba shisha ukon ubriu. Shim la wan ban yo syakri. Henrai ban syakri. Ban aya la ka jing im. Ban long ka jing suspa. Naga benta kibabon. To hakani ka por ka bamenta. Ini shimmenta lang hagi jing duai. To nginya duai. Kukpa jongi bahab neng. Ida aingo kerpang ko try be yet bahane ko poru kin ko pa pamesya ko pa be yanga banwan hajan jong me kan rat padha kan ko por jong ne ka miet kin ko pa haba ngawan ko pa ne ka por kan rat be yet namar banga nget scam ko try baka snam ka jong me kan jisu ba kodor kalong ka badan bortam halor ki e baro bra try de halor ka snam ka jong me Padai lembah jong ka snam ka jong mai kan ko pa baya ki jingpang lapan khia atrai padai namar ka snam ka jong mai kan jisu ba kodor ya ka jing mong ka do not lapan khia kan ran padai na ka daw ka snam jong jisu kan baya ka jing ya dei ka jongi bat ki para breuru lapan khia kan ran bi padai na ka snam jong jisu kan ko trai ba atrai bi ki pop ki jongi kan ko ka pa bi ki breu ba la ban map no kan ko trai bi pada aingo kerpang hane ka por ablay ngawan hane ka por kerpang banduai kan ko pa nakamanta baro kan ko pa bi ki nong pet kan ko try bi jong ka ka channel ethos talks kan ko pa baro kan ko try bi ko to ki ba hoi ko pa ki ba ngap na ka por sha ka por ki ba ngo ba ki yo pa ka jing mentoy ablay na ka ne ka channel ablay na duai kerpang kan rat bi ba man ker khu ki wei ko pa man ba ki ngap ki khobor kin ko pa bi ki ba ja kan ka perthai ki ba dei ko pa bi ber ka ktien ka jong me kan rat bi nama kan ka perthai ka long ka jong me atra bi hado menta ablay manang sin shar ko pa ba mem kwa ablay ba ki jing sneu kin bon kan ko pa bi mem kwa ru bakawai hoi ka do nuor kan ko pa kan jangai na me he me kwa bakapa bi bakawai ka mensem kan ko try jisu ko don kan yo so ya me kan ko pa bi kan yo so ya gospel ka jong me bar kan long ba it thamai able ha me ani ka por ko pa wan man duai kerpang gendar bi hoi ko pa ka ek ba jang ni gari india ka jongi menta ko pa kerpang na duai able na ka menta jong gane ka khobor ka bangi yo ko pa bi hoi chapang ka jing im jong une father in ko try just so ko do Stan Swami ko pa ni aingo na magajing im ga jong u ko pa bi hoi udai na South India ko pa henry ulale IT la de ko pa ban shakriya me ko pa bi ko mu shakri u jong me ko pa ha Jharkhand gen ko pa bi bar ko pa bon long ko pa bi hang to ko pa utau nong Samaria babah ko pa naga banta ko pa bi kitu ki brio ki badon hakijing shate shakhoming ko pa bi hoi kitu ki brio abai ki badon hapdang ki jing duk ki jing kerdo ko pa namta kitu ki brio ki ba shanyon ben ablai tadoi kerpang menyerap ya u mentain ko pa ulah hoi ko try bi ulah shakem gen ko try hoi ulah sha keno kendar bi ki bon ki sha kan no able re ai ka jing suk ka jong me kan ron kat bar oi ko pa bar able ki shani ai ka mon ka jong me kan long ko pa la hoi ko pa bi ba un long ka jing ker khu ko pa bi hoi la udan man ta ha jail ko pa un long ka jing ker khu able wala da light no ri ko pa bi un long ka jing ker khu able ka dwai ker pang na ma kan ron hani kar ta ka bal temen kan dan dwai ki jing rap ka jong me yo uru atrai yesu ba korah ni ka por ngawan ban dwai ker pang nam ta ki to baro ko pa ki bala ker pat ya
ki jing duai kerpang ko pa bi hoi ling ba jong ki comment section ko pa ke ba ki la tho kan rat but don na breng jong ki able ki bla tho leng ba ke email don na breng jong ki bala phone atrai bi but don na breng jong ki ba khlam tho ro able re bi I ke don not ke jong ki kan rat bi na duai kerpang ke jing rap ke jong me able ane ka po da duai kerpang atrai nam ta jong ini shem khongwet kan rat bi shisha na duai kerpang ko pa ya I ber ka yeng ka sem ke jong I kan ko pa namal ba ki la long khon swet kan ko pa bi kim don shu ki me ki pa able ki banya lam ya ki ko pa ki ban ai ki men siem ya ki ko pa ki ban ai ke jing ngan ya ki able na duai kerpang ro atrai ji suba kodor ba kila akin ko pa bi banwan phai shame ko pa ki por baro ba atrai ken long ki ba shani ha me able ba ken lai u no nong shon kin ko pa bi ba thmu na bari ken ko try man pendo pendam ya ka yeng ka sem ka jong ki kan rat bi wa sha able ye ti ki borbari jong ba man ba ken le try khle ba ya rap me ki kum ka yeng ko pa ha ba ki long kum ki khon swet able ken shani atli lut ha me atrai bi hoi da wai able ba ken yo ru ka met ka ba kot ka ba khya yin ko pa bi shisha ba ken yo shisha ke jing alam ka jong ba ken kan bi ngira twai kerpang ken ko pa bi nam ta jong ki ka pa bi amen ya rap ken ko try ji suba ko dor ya ki kum ka yeng ka sem ko pa bi hoi ko pa nam ta jong hoi ini ishem bor lang thaba ken ko pa ba ka yeng hi bor ka wai dharn ka lem ma me a try bi da dwai ni ka poru ko pa nam ta jong I one den lan khong wir ken ko pa ji suba ko da duai kerpang able hoi ko try bi namar ba I ong ba leng a pisa ka men siem ken ko pa hoi khoi ko try ji suba ko dor I ong ko pa ba ka don ka ta ka jing leng a ka men siem able hari a try me long ko try u da us em jong ka jing suk da duai kerpang able ne ka por ko pa ai ba ka jing suk ka jong me ji suba ko dor hoi me balong us em ka jing suk men sen shari ka do not ka jong I ken ko pa na do ka ne ka khlip mat a able ho ba kini ki sngi ko try be ong ba im sngo thau ko pa bi bar ka ek ban saja kini ki por ki banang wan ko pa I don kata jing lang apisa ble ra ka jing suk ka jong me kan long bar la ka jangan per thai kumno ko pa bi ilong ba shani ha me able shisha hoi namar ba ilong kumno ko pa bi de ma me wala ban sumari I ban ya lami I ko pa bi hoi kan mau hoi ble ra dwai ni ka por ko pa bi nam ta ka yeng ka sem jong I hi bar ka wai ko pa to don ran kat lem me able da dwai kerbang nam ta jong dancing ling do ani ko pa bi hoi ko pa ba ila kerpat kerpang able ban dwai I ba ka yeng ka sem ka jong I ko pa bi hoi ko pa kerpang ko try be nang ta jong ini iba ko pa bi ba I don ka jing skukhya jong ka yeng ka sem ko pa ba I don ka ni ka jing pang jing shitom ka jong I ko pa hoi ka la shi post nem ko pa bi ba I don ka ni ka jing pang ko pa bi ba im shim yo ko pa ni ka jing pen khya ko pa na ki brio able hana I yai up ko pa I ka jing pen khya na me able ni ka por kin ka rat bi shi shanga kan mau kan rat yo tu brio ko pa bi hoi bala life ho pras nem ko pa bi hoi ba Jisu lakta yo ko pa bo sala ban yeng no na ka jing pang ka jong ko rat bi able ko try hoi ko pa bi ba da dwai ni ka por kerpang ko pa ba men kne jong ka ti ka jong me Jisu ba ko dor ya ini iba ko pa dalan sing neng do ba men kne da ka ti ka jong me ko pa hola shi post nem ne ka do dos nem ne ko try hoi ha ka ne ka klimat able ne ka me nga dwai kan rat bi shisha ba men ta ya I able shisha kan rat bi na ngam I tho ya I hen me tip ya I ko pa da ka kerteng kan rat bi able da dwai ne ka por ko pa nam ta ka ram ka jong me ko pa la men yo snow ye ni jing dwai able da dwai nan ta jong iba shisha khar bangar ko pa bi nam ta u khon bat ka khon jong I ko pa bi hoi ka try be shisha hoi ki bal khoi ki bala dei ki khon ke jong Jesus Christ ki bala ye ma ye ka jeng kha asen able hari ki la klet no ken ko kan ran be le da wai able shisha ko try ma men ya lama me ye ki able ba ke la ba ko pa be ban long ki brio ko pa be ki ba session ba ken phai sha me kan ran be ba men tiet da ternam jong ka jing ai ka jong me ko pa bi ha ka do not ka jong ki ternam jong ka jing et ka jong me ko pa bi shisha ho ba men pen kan du ya ka hok ba ka jing em ba ka jing shisha ko pa ho ha jing em ka jong ki kan rar bi shisha a blai ra dwai ne ka poru nam ta ne I ribok lang mar banyang atrai bi mari ong ko pa ba ila
man fight kan ko pa be kata jing syakari blay kan ko pa be hoi ne da duai able ni ka por kan rar be hoi nga ai ngo ru shi ru kam kan ko pa na mar ba i so tho ko pa be ya kata jing duna ka jong i ko pa be bai bai la pan phai sha mai ko pa bari ong ko pa ba indio ban yang si si pan ban phai sha able da duai ni ka por man kata no ka do not ka jong i kata ai ka man siem ka jong i kata ai jeng bot jeng berkat ka jong i ko pa bai la ban ai ti thamai pat ha me able try da dua ini ke poram tra jong ini i job lang maring atrai ji suba kodor hoi ba in poisha ta ka thong in ko pa bi ka ba ila thmu ken ko pa bi try da wai jing rap ka jong me ka ega ta ka thong up le hari ga dua ya try be ba ka ta ka thong ko pa ka long ka thong ka jong me ko pa bi om sho tang ka jong i atrai da dua ini ka por up le nap ta jong ini i dalia len syang in ko pa bi ba i ong ko pa ba i long kata ka brio ka ba kabala ban yai sha kan ko pa be ba ila ban long ta ka brio ka ba skodet ko pa ba ila ban long ta ka brio ka ba treshi tam ko pa be ba ila ban don ko pa ka ta ka jing kla ko pa be shaben le kan no kan oi ko pa be ila man kan mau ya me kan a ble dai me i ka do ka jong i kan ko pa be ba doi man kta i a ble ba in da la shi sha ko trai ji su ba ko do ba ka e ru ka ba ile ha ka khti ne ka kam ga ble in le aka kerteng ka jong Jesus Christ ko pa da doi ni ka por kan dar bi shisha to ai bor ni ka por able ya i aida lawan nongrum ke karabi bade ka yenga sam jong ing ko pa ki khor ki ti jong i baro able bakin light ko pa na kita ki jing pin shoy ko pa jong kan ka prathe at ai jisu bo ko do ho ki jing ko abrai ka khma jing ko abrai ka do jing sarong thala jong ka jing im able bi ho ki jing long samla ga jong ki able bakin la banang se nang san ha ki jing ti brio te ble ko pa bakin yo ko pa bi ya ka jing yalam ya ka jing pin khia ka jong jisu Christ met men siem ko try jisu ba ko able da duai ne ka por kan rar bi shisha to care sau dong ba me ki ko pa bi shisha ba ke la ko pa bi bar bor man shani ha me able da duai nam ta jong ini itris dolian lingdo kan shi kan rar bi hoi bai ong ko pa nam ta ita i hin men jong i ko pa bi hoi ko try jisu ba ko dor kilalong hoi ki ba kerni kan ko try ha kini ki jing melin ya ki jing deepen bu a kin karar bi hoi kilong ru ki ba kwa ban kala able nga ko man ai ngo na mata kata ko pa ba kidang don kata ka mesiam ki jing angnot ban kala able hanrai ka ba ki able bakat ba kidang kwa ban kala hanrai ka pa bi hoi ki syaitan ki ko pa ha kini jing deepen bu ai able reda duai kerpang ko try jisu ba ko dor hoi menyerap mame ko try jisu ba ko dor ya rap mame ko pa bi ya kini ki men ki jong ni atrai ba ki la ban yo ya ki kata ka jong jisu kan dar bi able shi kita che Asia jangai ngam tip able hari nga tip me i ki kom ba ki long ko pa men kata ro masih ba ko jong me able de wai ne ka por nam tai jong ini i IT hon shang der able da doi kerpang ya i ba ya ka yeng ka sem ka jong i able be me hi me tip khamba ko pa be ho i long kum no ba kan no ka benta ka pa ka ba i don kam ya jing kata ka jong me da doi men kata kerpang ko pa be na ka banta jong i ka yeng ka sem jong i baro ko wai doi nam ta ko pa jong i dari hon deng do kan dar bi i ong bakadang jang jingkit ka bakhya ka jing im ka jong i able ho i ong bang ngam don bor ngam don lat ban lai nagit ki jing e able bi ya kita ki badu bor able ma ai bor ya kita ki badu but kin ko pa me ai but kin kan bi me ong ko try just suba ko la no don kam ye jing start ai bon pan able ngi da pani kin start ki da pani ka bor ka jong me kan long ha lor ko pa jong i dari hon deng do kan dar bi hoi bai ong bai kwa ban trish tam ko pa bi hoi bai kwa ban yo ko pa ye kita ki kam ko pa ka bai la ban tre im shu hon ban shu shong ko pa bi klem kam klem jam kam tang da duai able ne ka por kan na to plane o me ko pa bi ya ka jing khang ko pa bi ha ka jing im ga jong i kan dar bi bai la ban yo ko pa ya ka kam ko pa bi ka jing tre nam ta jong i able bai dang la na panan bura me ka teng ka jong me na duai ko pa ne ka por ko pa bi nam ta jong ini i am
ngoroli lingkhoi ken karat bi nang ta jong I ba ka yeng ka sem ka jong I ko pa da duai kerpang a ble ba men ya rabi I a ble bi ba ka yeng ka sem jong I ba ken long ke ba IT ha me ko pa da duai nam ta jong I rimiki singkli ken karat bi ka yeng ka sem jong I ko pa bi ba I ong ba kilai ki yai lai na ka mon ka jong ble ko pa bi ta hele ke duai a ble ba ai ka jing I ka jong Jesus Christ ko pa hoi ka kanar bi kan long ha lor jong ki kom ka yeng ka sem ko pa ba kila ban phai pat shame ken kan rat bi able da duai ker pang ko pa Jesu ba ko do to isen but to ya rap me ko pa ho I don ka jing ang not si sha ko pa ya ka jing thamma ya ka yeng ka sem bar ko we to ya rap ba me duai nam ta jong I arma khar hu nai ko kan rat bi da duai ko pa ye I ro ko pa ba ka yeng ka sem ka jong I hi bar ko we kan rat me I ka jing yai len ti ke jong ki ha ka ne ko prothe ko pa bi ha ki kwa ban nyai banang jan shame to ya rap ame able ye kiro kan rat bi a try da duai ne ka po nam ta jong upen priang teron kin ko pa bi ho ko pa ba I ong ko pa ba ikhya ka ta jing mot kin ko pa bi ha ka ta lenti kin ko ta Jesu ba ko do ka ba I ya ha ne ko prothe able I ko man ya ka lenti ka jong me kan rat bi ho to ya lama me ya rama me ko ta Jesu ba ko do ya lenti ya ka jong I ko pa ko ma ko ong ka tien ka jong me ho ka tien ka jong me ko pa ka long ka syarak ni ka jat jonga maka jing shai ha ka lenti ya jonga able da duai kerpang I jing rap ka jong me nakam ta jong I joy forever kharbani a try bi bai ong bai pang ka ka skor ko try Jesu ba ko dor kat no ka pang bat kum no ka pang ko try Jesu ba ko dor kam don setia ka ba ya me ba me la ban ta ken Jesu ba ko dor hoi ken ko pa ko ma don ha kan ka perthai malak ta ko try yang itu ke ba kelut ken dar bi shisha hoi able da duai ne ka po men ka ta ko pa ya ini I joy forever in ko pa bi ba ila ko pa ban yo ko pa Jesu ba ko don ya kata ka jing kata ka jong me ka jing pen khia ka jong me ha ka skor ka jong I kan rat da duai ba ka nam bo jong Jesu ba kan long hal jong I hon man kan mau ko try Jesu ba ko don haba utu usipai haba utu sipai ula sha otto e ka skor ka jong o hanrai ko Jesu ba ko don me malapan dak biang ye to ka skor ka notam ka ko pa mala ban le ko try Jesu ko don nak man ta jong ini khone jong me iba ap ya ka kti ke jing kata ka jong me da da duai ne ka por na ta jong I lari so ton I ong ba try ba I kwa ban yo khone ngi kan rat bi try hoi la ap ko pa la bon snam da duai kon try Jesu ba ko da man hoi rap ma me I ga ra bi ba ka kum ka ne ka por able hoi ma me rap ma me I ko try bi chi sha hoi ka pa ba an ai no ma me I ko try bi yo to so jong ka po ka jong I kin ka ran bi ba man ker khoi I kin ko pa leng ba ka jing yo I ki khon ki ti able da duai ka jing rap ka chom me ye I kin kan ran da duai a try Jesu ba ko don hoi ne ka por able na ta jong I Veronica baman a try bi bai ong ba ikwa ba me ka try ban map no ki pop jong I bai la pun sosi ko try ka man ka jong me kan ran bi hoi ka try bi hoi ba ke la ban bai la ban hoi ko pa bai la ban hoi ko try ban mat ya ka ta jing alam ka jong me ko pa bi shisha hoi hap deng jong kita ki ong ba kita ki pop ki bela le try bi tang ma me metip ko pa ki kita ki pop ki bela le na duai lang ni ka por berkat bat I ko pa ka bai nang pan ma shame ko try bi ro ka pan me able to ma bi I bat to ta ma me da ti ka jong me ya I ap try Jesu ba ko do able da duai ni ka por kan rat tam ta jong ini forman jerua ken ko pa bi hoi ko pa bi but ini I pentingan shisha wan yang ko try la shi post nam ko pa bi kila shongkurem a try bi hande haduk mentar ko pa hoi kim pat yo khon a try da duai a belai ko try Jesu ba ko do ho de ma me bala kar khu yo adam bat ka yem ko pa pakin yo e ki khon de ma me bala kar khu ko try Jesu ba ko do hoi ko try yo benrio han ka pathe able da duai man ai kan jing ai so ha ya I ki ki kan da mentar ko pa bi hakan ka snam able shisha ngara pan ker pang ngara bi shisha bahkan ka po jong ni snam ko pa bi ai be ke laban yo sngo ka khobor ka ba able ni pan na me ab try bi na marba hoi ko pang tip om ka man ga jongi re ka man ka jong me ko pa da duai ka jing de ka jong ki ar ngot ken ko pa hoi bahkan la banang ki la banang I we ko pa yang pen pa yo ka dor khmat ka jong Jesus Christ pa da duai ni ka po nam ta jong ni shanu sham melim ngap
bai ong ko pa bi ka yeng ka jong i bar ko bai kita na pleng jong ka jing tlot ke ko pa bi hoi ma i bar ka pa jong ka yeng ko try Yesu ba ko ba kita na ka jing tlot ke ko pa bi ya ram ma me ko pa Yesu ba ko ki ba kila manang jan sha me kan ra da nam ta jong ini edison do ko pa bi bai yo ye jing khia ko tai na ka jing pang jing chi tom ka jong i ko pa bi ka ba imla ban ko pa bi ban ba ka bangim tip mangi able re me tip able kata ka ejing pang ayu ka bai don ko pa da duai ba me kata no able hoi chi suba ko dor hoi kan nuk ka jing pang ko pa ka bai don re me mala man kata ken ko ra bi chi shai e ha bai me so ing ding duai ke jong i able ke jing ot ke jong i ko ra duai ni ka pol ko pa nam da jong ni reman khong wer ko pa bi nam da jong i bat ka yeng ka sem jong i ba ken light na ka jing sneo ko pa bi hoi ko pa i ong ko pa kita ke jing sneo ko pa ba ila ban lai able maki ko ban penon buram ya kerteng ka chong me da nam ta jong i mei jong i ro ko pa na ma im dan ka met ka ko bakhya atrai to ya rap ma me to ai bor ma me habre ka jong jing pang ro ko pa bi in yo ya ka bor ka jong me ko pa pala me em me kan rat in yo ma jing khya ka jong me persisien pada doi nam ta jong ni peli mara banjang ko pa bi ho nam ta jong kenika yong bagara ka khon ka jong i ko pa bi hoi tai bai trai ko doctor ken ko pa bi shisha hoi ka try be ba memang ya daya i ko pa namar i try hableng jong ni ki bapang ketika jingpang coronavirus ken ko pa be re da duai abai ba ka jing kata ka jong me kan noin ko pa be ho ai ba ka sam khan ai phoi ko pa be kan long halo jong i ko pa ba ya rap me i ko pa ba in ri tengen ha ka ti ke jong me ko pa ba in ri tengen ko pa hai ki sen rang ge jong me kan dar be shisha bala long kom no ra ble be in shani ha me ko pa be Raja subak kodong na duway nam tajong i wanda kerlen kar kang waring ko pa na duway nam tajong i bat i lok i jong i ko pa na may kimdon ko try kata kajing so tho jing mot kan ran bi hoy ida pla able ida ongru ko pa ida kerpala dukan ni able may da kwa si saya kata jing rap lang ko pa haka jing duway ko pa bi namar able ngingek scam ko pa ji subak kodong hoy habangnya duway lang able si sia ko pa mi snow ko pa jing duway ke jong i ko pa habangnya te song lang ko ga do note ko pa bi hoi pan na me yo so ko pa hoi bai ong ba ita i lok jong i ro ko pa idan hap deng jong kata ki so bha jong ne ka parthe a ble da dwai kar pang ma rap ma me ko pa bi ita i lok jong i ko pa bi bai in phai no sha me ko pa na ki so bha ne ka parthe ko pa in phai sha me gen kran bi ba la ko trai bi ban ai ya kata ki so bha ka ba ta me ko trai ka ba long ka hima ka jong me ble da dwai nam ta jong i joy mary kar deu saw ko pa ho nam ta ka yeng ga sem ga jong i ko badan hap deng jong ga jing e kan ran be da wai ker pang a ble to ya rap ma me ye i ba ka yeng jong i bar ko we ko pa ho ko pa ba kin long ko pa bi ho ki ba shania ha me ko pa bi nang ba ki la ban like ko pa na ki jing e bar ko pa ki ki er yong ki ba wan ga jing im ga jong ki ko pa de ha ba kin I la you jisu ha ka lieng jong jing im jong ki nang la ko pa bi ban like na ki er yong baro da wai nam ta jong i nei blossy so lang ko pa hoi bai ong ka jing pang jong i ka bala next na ki snam ki post nem at try bi try da duai a ble man ka ner ka jong me kan jisu ba ko do ba man ka ta no ya i ring ka try ma ka tinga jong me ka ong da ka jing em snam ka jong jisu christ lapan khia yang ha da duai ka pang ma men pen khia ko pa ko try da ka jing em snam ka jong jisu christ da duai ni ka poram ta jong mary su chang gen kra bi bai ong duai ban duai ka pang ru nam ta jong i ken ko pa bi baruuk pa jang ki khon ken ko tra ji su ko do na do men rap ba be ki kum ka yeng able kar pang ka jing dei ka jong ki argot ko pa bi kar pang ko pa bi ka jing dei ka jong ki bat me ko pa ba ken nang jan hala ka sin ko pa ba ken nong ka nuksa ko pa bi ka ba jan e kan ko pa na mata ki wei ba kum jo ru ka yeng ka jing sup jing man kan wan ka yeng ka jong ki na do nam ta jong i dayang mon nong se ken ko tra bi bai ong ko pa bi ba in yo no e ka jing ko try leng ba ka jing pang thiet ka ba almatala don ar banai kan ran be shisha kata ka jing pang thiet ko pa bi ha ka no ka benta able hendai ba ba me was thaw ka met ka jong i ma tep e ka thiet ki jaw ki jong i baro able do jing ta ka jong ma men ka ta ko try ji su ko do ha ka ta ka jaka ko pa bi ka ba ki thiet ki jaw jong i ki pang able hoi ko pa bi ba ila manang pondan buram pa de ka teng ka jong me ko pa do nam ta jong ni bright
star lamari atrai na kam ta jong I mei jong I bapang stroke kan rar bi bari ong atrai bi na do unio banai mach ken ko pa hajar ar phol yo pang hado mentaro ablei barki khuslai ablei na mar ka dong ge jing duk kan ko pa ba kim don bat ban thiet dawai ro ablei na dawai me menyarap me ki ko trai Jesu ba kodor hoi ken kan rar bi shisha hoi kan rar bi shisha na dawai kerpang menyarap ko pa bi hoi ko pa bi ke la ban yo kata kalar kin ko pa bi hoi man thiet ketika dawai kita shin ablei bala dawai ker pangro ablei shisha lan man kata no ta ikong ko pa ini kong meri di lamari ablei man kata kan ran be emnom nan kam sho in ko pa ban thiet dawai ro in kan be hangi pani jing man kam jong me ke pani kam man ka jong me kan long halo jong I to ya rap ma me ko pa dai nam ta jong don nam yau phnyau kin kan be hoi be ong I hemen jong I ko pa bat ma I ablei ki kwa banda duai kerpang yang kan bi shisha hoi namar ki shania ha me ko pa ba ki ngek ko pa bi habang ni wan da ka jing duai sha me ko pa ka jing kershan lang ka jing duai ko pa ki yo ko pa ka jing alam wa duai kerpang ro ko pa hoi kan don kata ka jing ma mar keliang ka bai ong ko pa bi ka jing ma mar keliang kan don ko pa na ka poch ka porte rap ko pa bi duai no duai ni ka ponam ta jong ini serenity kin ko trai Jesu ko do hoi ka jing kia hakam met ke jong ing kan bi hoi yong ba ko trai impan yo mat er jing ben kia ko trai re da wai ablei hoi men kan ner ti ka jong me kan ra men ai ke jing pen kia kan long halo jong I da wai ro ablei nam ta jong ini mai ling do ing ko trai bi hoi nam ta jong ka yeng ka sam ka jong I ablei hoi da don kam ko pa shisha ko pa ya ka jing lam ka jong me idan kam shisha ya ka jing ta ka jong me idan kam shisha kum ka yeng ablei bi ya ka jing pat mai ka jong me to ya rap ma me atrai doi no ta jong ini wale sauk me atrai bi hoi bai oin ko pa bi bai la ban long utau ko pa ko pa uba shempang ko pa banya lam ki khon hagalenti ka badai da ai ngu kerpang ko pa ne ka pa nama kata ka jing smukhya ko pa namta jong ki khon able to ne lamba me ni ba king ka pa bi bai la ban yo ma ik jing lam ka jong me ba ka jing e ja ki khon ko pa bi bai la ki lam san ni ki hagalenti ka jong me do namta jong ini rock pillar mar ngar ko pa bi bai don kata ka jing le ak ja ka jing eme ko pa bi ya ka batang ma me metip ko pa ki kita ka jingale ka ba ya leng ba able rep leng do jingale able ai ba in la ko try hoi ko pa be ban job daga stam jong Jesus Christ daga bor jong Jesus Christ a try be ba in jeng ko pa ma ki nongrim ko pa be ka jong I hai kan nongrim ka jong Jesus Christ ko pa da duai able nam ta jong golden sim jong ko pa be nam ta ka yeng ka sem ka jong I ko pa ba ila ko pa ban nang te ka yeng ka sem ka jong I halo jong o mau siang ko pa hoi able ai ngo da ai kerpang nam ta jong ini ba golden ngi ko pa ba memang ker khushi sia ya I kan ran be ba inda la shisha ko pa be man pan long ye ka yeng ka sem ko jong I ko pa ba shania talilut ha me kan ran be to pan kam me ya I man ya yeng ka sem ko jong I barok ko wai pada duai ne ka pon nam ta jong I bashan pin ngai kan be hobi ong ba kitiki idan iso ba idan hapeng jing sha te sha khom ke jong bomman ko pa ka be nang kwa man le ya ka ba bhai ko pa be ka kwa man le ka hok ko pa han re ka pop ka wan ka be nang kwa man le ka man ko jong ble hari u bomman ko pa u le trai clear ba trai be hari ga pa be ke doi ba men ya ram me ya lam me ko pa be doi ne ka mit king ko pa ba hoi ko pa la don kino ko trai Jesus ko jing te jing khom baro ko pa doi ha kerteng jong Jesus Christ ken khoi ken dam no ing ko pa na do kan khale mat ba yarap ame ini ba ing ko pa be ba ila man shanya tli ha me ko pa be in shu isino ko pa ya ka pop ba in e ko try ya ka hok ban e ko pa ban nyai ban me try that way nan ta jong ipiralin rinja ko try Jesu ba ko yong ba don ka jing lot able ka jing im ka jong I ka jong long man sim ka jong I ko pa be ka do way kerpang ba in la ko try be ya ki hoi hama ki sin jam go pa ba in pandon buram ya me ban yo ka bor ka jong me da duai nam ta jong I yarika khar bani a trai be badan kata ka jing pang ring a trai Jesu ba ko da duai ker pang nam ta jong ini yarika able men na kta ano ka Jesu ba ko da ya kan ka met ka jong I kta ya ki jing mut chepar khat ka jong I kta ya ka bor jabieng ka jong I kta ya ki thiet ki jaw jong I baro ai ko pa bai la kan ko trai be chi sha bakata ka pa ka jing pang ring ka badon ila kan ko kala ban phet no in ko pa bai la ban yo ya kan khia ka jong me na dwai ni ka pon nam ta jong ni Kevin Rambai kan ran be
Bai ong ilale bon ki pop king kopa bai dap ta kajin khuslai si ta ke kopa bi shisha able henre hoi ngi aingo ane ka por kopa namar king ko try bi na me kajin ek ki chong me khot king ko try ji su ko do wa yo tu nong pop uba halor ka ding phanaro jis su ko me ong king ko try me ong king men long bat nga paradise hoi mem ju en hoi king kopa yakli ba phai shame dwai men lam me I baling ba ko try ji su ko do kan ka pop ke lam I che jing khuslai re ko try ji su ko do ben shani hame ba men lam ko pa sha ta jing man ga jing suk ko pa ba im ju mat men no menoru able da dwai ne ka poru bai ong im kwa ko pa ka spa apathe ko pa I kwa ta ka spa mesim able ramenya rap me ye I able ya rap me I don ka jing angnot banya rap I ki beduk botoi ko pa don ka jing angnot banya rap I ki bri ko bang pring jing doi menya rap me I able bakata ka jing angnot ka jong I la ban pen urlong ko try om da ka bor ka jong I ne da ka bor ka jong me kan rar be da doi ne ka por ko pa nam ta jong ni recommend mouth ho kan rar be nam ta jong I bar ki khon kan rar be hoi be ila ban hikai ki khôn haga lenti ka baya day kat kum kamon ga jong utrai try je suba kodor hoi to nang hikai ma me inang ai bor ai buj ma me I bari ki khôn ga jong iro to ya rap ko pa ba ki la ban ne trelang palau jong ko pa ki kan pala jong ka kme ga ji suba kodor derwai ne ka por kham tam na kamta hoi ga dai tai lok jong ini kong recommend geng rap bi ba I don hata gajing dang jong gajing di bu aj able dwai ko pa bi ba me nya rap me I ko pa ba me nya rap me I able me nyo I gajing shai jong ka peneng kan rap bi ba ila ban like no ing ko pa na ta gajing di bu aj ko pa baro ba ila ban phai sha me khata me I hoi da dwai ko pa nam ta ba ila ban long ka me ka ba start ko pa bi jisu ba khodor kin la ban long ka briu ka ba start ko pa ka ba te ka yeng halo jong mau siang kan ra hoi dwai ka por ko pa bi nam ta jong ka yeng ka sam jong I hi bar ko ko pa bakin la banang ya mat ko pa ya ka jing alam ka jong ba jisu ba ko da dwai nam ta jong ini I bachelor so kutungin karar bi dwai kerpang nam ta jong I able ga yeng ka sam jong I bar ko mai light na ka jing sneo in light na ka bor jong bom man ngen rar bi bakin la banya shania ha me gin jisu ba ko da dwai nam ta jong I ba phnai khar karang kan rar ha dwai nam ta jong I able ko mai ju dwai na ka por able dwai kerpang nam ta jong I ko pa bi yong bai long tang ta kan nong pop rar bi hoi nga ai ngut ya me ko pa ma me kan jisu ba ko da malong nong pen emu ba khrau tam wala ngi long nong pop ki ba khrau tam but I tried the one ka po me jing rap ka jong me bagi ta jing jar baro ka ba idon ko pa ila ban yo ling ko pa ya ka bor na me kan pa bi hoi in ong ko ba ong u job in ko pa bi shisha hoi ba u im mu nong pen emu jong ha na tep bo nong pen emu jong au im ta to rap ba me I try the one ka po nam ta jong ni rose bat hot leng ba jong ka kan ba jong ka kerteng rose but a try be dwai ko pa be nam ta jong ini I bat hot ko pa ka jing dwai ko pa be ba idon ko pa be ka ta jing kit ram ngen ko pa be hoi me tep I da ka kerteng ngen ko ta ji su ba ko do hoi man ta ni ji po jong jing kom ni ko pa ba ka ne ka yo ka hat kam long ko pa ba ta ka daw able idon hapre ka jong ka ne ka ram ka ba ila shim able ba imla ban siu ngen ko nar be le dwai ka jing rap ka jong me ngen ko pa be ba ila ban yo ko pa be shisha ya ka jing ta ka jong me to ai bor me ba to ya rap ko pa ho me la ya rap kan jisu ba ko do ho jisu ba ko do hoi ko pa ki ba sharam ngen ko pa be me la rap ki ba kin siu ka ram la ka long ka ram jong ka pop la ka long ka ram jong ka jing sneo la ka long ha ka ram jong ka pisa able hoi ba me rap ngen ko pa kan mau ni ka poru able ne ka ting ka jong me ma la kar khu yo Abraham ki ko ta be hoi ubom don ko pa le ma la kar khu yo ba ka yeng ka sam ka jong o ba ke la ban long ko pa ki ba iho ya ka mai ka ji ka ba piang ko pa ba ki ba san ko pa ki ban tam baro jong ka jing dwai me rap me ya ini iba ko pa dwai nam ta jong ini Donaldson ko pa be ong ilang ngop haka kiat able ong ba ilang ngop ngin ko pa be haka spa ba ong pa ilang ngop akan ka tho tim able jisu ba kodor ba ki ba bon ki ba ki kam sniu kan ran re haka ka por able ngana aingo mamala keren ye I ko pa be ling ba ka tien ga jong me kan ran ba da don ga jing ang nur ko pa ai ka jing ang nur ka ba don kan san ngin ko ta jisu ba kodor kan san gan able ka jing ang nur ka jong I ko pa kan san able kata ka jing kwa kiat ka jong I kan ran kan ka la
no ka jing kwa ko pa ban thrang ya ki ki bakan jaman siem kan rahan kata ka jing ang not ke jong i ya ka spa ka ba parthei in ang not no cha pang ka spa ka bakan jaman siem ba try ba kata ka jing tho tim ka jong i a ble shisha hoi ko try jisu ko dor hoi kan du kan dam no kin kan bi to ai born me i tak jis dia go born me ya leng ba able hari man i tho i ngam ban kan do i able hari ma tep je ni i ba ko pa bi daka kerte kan dar bi ba ma tep ka do not ke jong i ba i ang not shisha kin ko pa ada duai man ya rap ma me ya i a able duai ne ka poru able nam ta jong ine request ding do nya dar bi hoi yong bela le bon ki pop kan dar bi try je su ko do da duai ke je rap ka jong ma ho me pediang ban long u lok jong kin dong pop me long u lok ko try jong kin dong pop me pediang wat kitu ki bala le ki do ki pop ki ba krau tamru la de kloi ban pai sha me kloi ban ma ki able tu ya rap me ko pa ya i able da duai ne ka po nam ta jong ini justice ko pa bi hoi yong ba hoi ko pa ida na pernah jong jing jar sudah ko pa bi dan lagi jing rap ka jong me iru ha kan dar bi jing jar ayu I don a try bi thang me tip able dan jing rap ka jong me kan dar dan nam ta jong ini ira khel thong ni ko pa bi yong bi long tang kan nong pop ko pa ga wa khrau bara try bi shisha ra du wai ka jing rap ka jong me ko pa iru doi ka yeng ka sem ka jong ir to rap me doi able ne ka por nam ta jong ini benson rinja ko pa bi hoi yong ba doi lemsi yang aru try da duai kerpang kala ni ka pa me I ko pa ya kata ka jing ang not ke jong I ko pa ya ka jing kata ka jong me ko pa bi to ya rap me able da duai ni ka poru hoi ko pa bi nam ta jong ita ni ba tho na ka de ka jing tho I mom inspired SK doi kerpang nam ta jong I metip ka kerteng ka jong I kenan doi ko pa nam ta jong I ru able hoi ba I kwa ko pa ba in yo ko pa ya ka jing alam ka jong me jing im ka jong I doi do nam ta jong ini I ba embok marba ko pa bi hoi ba man pli ka lat ka lenti ko pa ka jing im ka jong I ko pa bi hoi ba yong ba im la shu ko try ban beteng I jing puli ka kan bi henry able ne ki daw ki ba bon kam tam ka daw jong ka ne ka jing ha yeng hasam ko pa ka jing akal yang ka pisat pilanya able re able ma min plelenti ye ko pa ba me khang ko ke lenti me ple da ka we pat ken jisu ko dor da tuai ke jing rap ka jong me ko pa bi bai la ro ban lai na ke jing shoi ko pa ki ba bon bhala ka sni able da tuai nam ta ka poru dhani ka poru nda jong kit bok lang nong khar gen ko pa bi kan wai kerpa bi bai ong bi kwa ban kala ken ko try jisu ko do wai ken ta ka jong me ye able ba hoi ko pa bi ba in light na kata hoi ko pa bi ba idon ka tang shep ting ya ta ka du jok ding kan ran re ha ba I ple ka jong do anot ya ai lat u jisu christ ban rung ha do anot ka jong I kata ji shep ting ya ka dok dak jing ya kata ka du jok ding kan ja no kan ran bi ba jing rap ka jong me able to ker khu ba to ya rap ma me I to jong man sie mo ko jong me able da duai ha ne ka pon da jong sumar lapasam ko pa bi hoi da duai kerpang ko try jisu ko do ba ini sumar lapasam ko try jisu ko do hoi ba yong ba ila nget ha me ko pa henry namar ka jing nget jong I ha me ki ba yeng ba sem jong I ke la kan tai no kan da bi re da duai kerpang able ma me menyerap I ken ko try jisu ko do menyerap ame I ken ko pa hoi ko pa ka perthei ka la ban kan tai ko pa ki ba yeng ba sem ka la ban kan tai henry me te menam kan tai ko pa lano ru da duai ne ka pot kerpang menyerap itu ki ba yeng ba sem jong I ru ndai namar ba kim ye in ndai namar ba si I henry ba kim par sio mat ko pa jing shai jongka gospel takadaw da duai kerpang menyerap iki iwai ko pa bi hoi kilong ki brio ko try je isi ko do ki ba bah ko pa re namar ka do nur ka jong ki ko pa kampat simple kampat simpai shame re man kan duai kerpang nam ta ka yeng ka sam jong ki baro ko wai ko pa bi hoi ba kin yo e jing ta kan jong le ko pa le kon man sia ma khoi kana da duai ne ka pon nam ta jong skin ko par shooting ru ya ka yeng ka sam jong e ko pa ba ko wai ba ki la ba lam chakai kam ka jong uble ke kara bi hoi da dwai ke jang lam ka jong me ko pa ya lam me ni hoi iba ke ko pa bi don shisha ka ta jing ang not
banyak lama ke yang kasem to ai bor me i kopa ai but me i kanda darwai nam ta jang i bantai sha pharang khar kangor kopa be bai ong bai long ubat lot kan kopa ka jinget kopa shubon tang kata ka le pop kan kopa na ka posh kopa i kwa ban le ek baha re kum le ek bas niu kan ra darwai jing rap ka jong me able darwai ro bai ong bai la ban bat ka kertang jong jisu hala ka sen jam ga jong i kan be dei haba i bat ka kertang jong jisu kopa haba i shimi kertang jong jisu ban ka sen jam kopa hoi bomman ono yo ban ya le ban pring ken riang kopa i kelenti jong i able da duai kerpang nam ta jong i bat ki sari atrai be hoi nam ta jong iru able da duai kerpang kan dan iru idon kopa kita ke jing angnod ban yai ban me kopa ban yo ke jing lam ka jong me duai kerpang able tu is ai ye kopa da duai nam ta jong i banti walang ne kopa be idon kan ki jing bot jing perkhat ki babon kopa be hoi bai don tang ki jing duna hai ki liang baro kopa be hoi ke try jesu bakodor hoi ke doi kerpang able bai ong bala khat wais na meng ko pa bi hari empat yo khon do man ta kan dar bi doi ko try jesu bakodor ko pa ngim tip ke ai ka daw han rei ko try bi ngara doi ni ka pangi pan na me ka pa ba me rap ba me able bai la ban yo ya ka jing ai ka jong me kan dar bi hoi tu rap me ko pa bai ka yeng ka sam jong i baro ko bai ko pa bi tu rap me ki kan dar jesu ko do kin jan shame hai ki por baro doi nam ta jong tiba wara tai be doi nam ta jong i ko pa be bai la banang shakri hok ya me kan ko try bai la banang shakri hok ya me ko pa ka jing ang not ka jong i dan ko pa to nang ai boro ma siam bo ko jong mai i try na doi nam ta jong i reuni shooting ko pa be nam ta jong i ba ka yeng ka sam ka jong i bakin yo ko pa be ka met ka ba shai ka ba khlain ba ko pa be to ya rap ma me ko pa be hoi ong kerpang ko try na doi ko try jisu ko do mentala har banai ko pa be ila sha sumar ko pa Nazareth hospital ko pa bi ba i haban leg hoi man ka singi ko pa bi cho hoi ko try jisu ko do na ka banta ka jing sumar ka jong i ha hospital able da duai ka jing rap ka jong me ko pa bi o da duai ker pang jing rap ka jong me ko pa ba i la ban like no ko pa bi na ka ni ka jing pang ko try jisu ko do da duai ker pang hoi im shim ya i ki khon ko pa mentala dan har banai able doi ka jing rap ka jong me ko pa bi man kata kan ko pa tang ma me ko pa batip akan dan pe shisha try na pan ni ka jing rap ka jong me ai bohori ko pa ka do note ka men se mo jong iro able ka ba do jing kerman hani ka po lagi pan ko pa ya ka jing kemen ka jong man long ko pa bi ka ba palat liam ya ki bor baro a try da do ni ka por nam ta jong ini prester nong set ko pa hoi do nam ta jong i ka yeng ka sem ka jong i ba ka la ban nang so thu ya ka tin ka jong me man ba ki shim ki plate ka tin ka jong me ko pa to doi ni ka por kon ha be shi sha bo men si ba khoi ba leng ba jong ka jing start ka jong o leng ba jong ka jing prasad men sim ka jong si ba khoi ke la man so thu ka pa ma tin ka jong me la tho na ka jing lam mo jong men sim ba khoi na ka to ya lam me ki ru ba ke la so thu ya ka lo men si mo jong me a try ora doi a ble nam ta jong i daya suk leng khoi ko pa be ba yong udon to gland thyroid kan ko try ju bakodor bai kwa ban yo ka jing khia ka jing ta ka jong me yau ne u gland thyroid u jong i kon ran bi to is a ma me i ko pa bai dang di ki da wai da shen lo able ma me a try to tre ma me ko pa nang bang la man yo snow ya jing pen khia ka jong me a try da doi able ne ka por ta dam ta jong i hiam ko par ling do ko pa bi ho doi nam ta jong i ko try ji su bakodor bai o ki bai kwa ko pa ya ka jing ya lam ka jong me ka jing im ka jong i to don ka la ma me a try able da doi ne ka poro hoi nam ta jong i beauty arden gan ko pa bi na duai kerpang ba ila ban light no kata ka ram sha ko pa ka ba ila don menta ko try ji su ba do yong hadu lai lak tam ngai ka dar bi ho ke jing trei hai ka han ki snir ko pa kam na ya ba ge ko pa bi shi sha na ka daw jong ne ka jing pang ko pa bi ka ba ya ka lang so dong kan ran re da duai ne ka por kar pa nam ta jong i ko pa ini i beauty arden ngai ko pa bi to ya rap ame i ko pa ba ka ne ka business ka jong i ko pa ba i dia jan able hoi ka pang na duai man rap ma me i ko pa men pli ka jing khang ko pa men pli ko try jing kar khu ki jong me ki long ha lor ki
IT ki kam ke jong ia try krang bai la ban like no ko pa nakata ka jing shram ka sha ka ba hado lai lak tengka able doi bo me tai ban sat phari ki pop ki jong iru kam bai ong ko pa hona doi a ble rap ma me i shani atang ha me doi nam ta jong ni Arjun Rabhar ko pa be bai long usamla ko pa balangap ki babon ge jing sneu kan re ka kom kan ka por ko pa be ho nang phai shame able doya rap ma me o kan da be yo para jong u ko pa ba i me ko pa be i jong un ko pa be man yo e ka met ka phat ka ba shat ka ba khlan ko try jisu ba ko roi doi jarap ka jong me da da wai na ka por nam ta jong i ilas mika rembai kan dar be hoi da doi kerpang be ba yong ba i kwa i thrang yo blei bar bai la ban yo i jeng kala ko mod doi jarap ka jong me a try hoi da doi ru try na ka por ba yong ko pa be try be bai kwa man yo ka ta ka jeng kala ka mod ko pa be try da wai jeng rap ka jong me hoi kita ke ba thrang ba sliang ka hok man pen dap ye ki ngar be hoi ong ba don ko ta jing shitom hakamet ke jong e ko pa be hoi ka sha ba ilalet ko pa ban shim da wai hinde im shim yo ke jing rap able da wai ne ko por a try be nam ta jong ini ilasmika rembai ko pa ba ila ban yo no jeng kata ka jong me jisu ko dor hakane ka mir ko pang da dwai able hoi ko pa to rap ma me ko pa hoi ka benta hoi ko pa jeng ilok jong e hoi ko try be shisha nam ta jeng ilok jong i ko pa be iba bat chim la pediang ya me ko pa da dwai kerpang menyerap iru able hoi ko pa be ba ila ban phai sha me kan bolong unong thau jong i menyerap ma me ko pa be la ban ma shisha ko pa yo jisu ko pa bolong ko no jong blai da dwai ni ko po nam ta jong de i trim si mora bersat kan ko pa be hoi be yong kadang ka jing shit lenter ha ka kli hoi ko pa be ban im ha ki kejat ke ta kata jing bam im ha ki kejat ke jong i ko pa bar ka pa pen thut ka thia ka dem ke jong i able tang wa me tip khom ha ko pa ka no ka ta jing ut ka jing thar ke jong i pa i don ka ta jing shit ka ta jing bam im ha ti kejat able shisha ta ka jing stom ke jong i able ha to bi myo thia ro kan dar bi ha de dwai ma me rap ma me ye i king ko pa bi hoi ko try jisu ko da ma yo e ka jing da ka jing sumar ka jong me ko try bi hoi ko try da dwai jing lam ka jong me kan da ka daw ayo ban ka jing pang kawan ko pa ngim tip able la ka long ka jing pang la ka do na ka jing pang bin sim ro able re la ka long kum no ru me tip lut kan ko try jisu ko do da dwai ba man da ta ko try jisu ko do ya i wat ha kan ka por kan dar bi jo ini i trim si mora bersat kan ko pa try da dwai ni ka por ko try ba yo e ka bor ba thamai hoi ka ba yo e ka jing yang jeng khia ka jong me ko pa da dwai nam ta jong ini i mahe warjeri ko pa bi ban yo no tang ya ba yong ba kwa ban yo e ta ka spa jong jeng ko jing khia ko pa ada ki khat snam ko nar bi i don ga ta ki jing pang ko pa bi ke ba don mano bala pen khia rememela atrai da dwai ker pang atrai jisu ko do man ka ta ko pa ni ka met ke jong i ko pa ta e ka men sim ke jong i ta i jing mut jing berkhat ke jong i ba ka jing im jong i barok ko bai kan long ka ba yo khia kan jisu ko do dwai nam ta jong ini i daroi ker hai kan rar bi hoi daroi ker hai jeruan nong set kan pa bai don hap deng ka met ka bom da shat da khlain bha ko try bi da doi ker pang ka jing ka ta ka jong me ya ka met ka jong i ro ko pa bi bai la ban yo no jing kya ko pa ta ai kam sim ka jong i ta ai jong mo khat ka jong i ko pa bai nang la ban nang IT shame kum ju ru ko pa bi bai ong baya ya i ko pa be me rap ko pa kum ka keme ko pa bayo yo par ko pa jong ka yeng abele bagila la banang IT show jisu met ban men sim kan rahat be da doi jing rap ka jong me a try da doi ni ko por nam ta jong ni i halar kar mau plang bai ong baya i bai ka yeng ka sam ka jong i bar ko ko pa ida kwa i jing doi kerpang able da doi kerpang ko pa jisu ba ko do ko mala rong ha ka yeng yong sakhayas men rong ru ha ka yeng ka jong ini i halar kar mau pulang kan makan long ka yeng ka ba kamen ka ba dap hoi da ka jinga nam ka jong be doi nam ta jong i ba martel pator ko pa be ka jing jen ja jong kam sim ko pa be bai ong bai la ha ba ka pop ka ba khrau tam ning kan dar be hoi kan re don ka pa be kan no ka ba mem la ban ma yau tau ba phai shame kan dar be da doi ka jing ta ka jong me ya ini iba martel kin ko try jisu ko do hoi ko pa be bai long ko pa jisu ko do oba IT lot met ba men sim na do kan ka khalle man ila ban IT met ba men sim shame kan jisu ko do da doi ma me a try ma
men ka snam ka jong me men sen right kon ko try he jaka ka ba i do ila kata ka jing em ka jong i ko pa ka ba ila laptop able men sen right ka snam jong jisu met bat men sim ko try men sen right ko try jisu ba ko do hoi ko try jisu ba ko do ba ila man pai ba chame ko pa om da ka bor ka jong i le ka bor ka jong men sim ba khoi o ble o ngana ai ngo ko pa na mang scam malakta ai ba martel ko pa ngane ka pora pa o pen khoi ya ka pop ka jong i bat pen khia ko try bi ya ka jing snow ka jong i baro ko pa ka ba snow able and in yai da ka man ka jong ma in kiu ka try bi she ka yeng ka jong ma in bat ka tin ka jong ma in pulie ka tin ka jong ma a try bi but in yai ka man ka jong ma long brio ba em da ka jing duai kan da duai nam ta jong ka ne ai jing tingen jitem ngen ko pa bi hoi bai ko pa dat kata ka ni ka doi nam ta jong ka ni ka jing em ka jong i ka ni ka met ka jong i atrai be yong ka kata ka jing dap le air kata ka jing leng a hoi ko pa ka liang ka diang jong ka po ka jong i kan hari da doi able ba men kata no e kata ka po ka jong i ko pa bi hoi ko pa bi yong ari doi la kham slam hoi ko pa henry im sngo ya rap are henry able da doi no da kan ni ka por ka limat ka ba man ta kan dar bi hoi ko try ba men kata no ngin ko try na pan gar pangai jing pen khia ka jong mai i ko pa mangata kal air ko pa bi kan ja ano kin ko pa wada kata ka er yong ru kan jisu ka dor me pen sange ka no tam ya kata kal air ka ba tang ha ka jing em ba ka po jong ini ai kong ngai ko pa da doi ka jing kata ka jong me bai na ban yo ka jing pen khia ba ya lam me iu bai la ban ya shania ha me ko pa nang jan shame doi nam ta jong ni dressing power try bi hoi ka jing im ka jong i ko pa ba ka yeng ka sem ka jong i baro ka wei ko pa ke long ki balash ke bala pan yai da me ko jisu ba ko dor met ba mil siam atai to rap ma me ye starlen so ton de ra bi da ki im jong i ru able don kam bi ka jing lam ka jong me atrai jisu ba ko dor ho i long kum no able ho ngangam te re me to kata me no sim ko jong me doi nam ta jong ini dol chi thong ni kan pa bi yong ba long ta ka briek bat lor ka jingai ko pa bar ka briek ba dang lung ko pa bi ka jong man sim hare me men ya rap ma me ko pa bai la man im da ka ba puliek ting ka jong me in im da ka jing duai in im da ka jing selok ko pa bar ki khon ki jong me kan dar bi try your rap ma me i bai la man san duai nam ta jong ini i marbut mer phet kan ko pa bi ho nam ta jong i ko pa bi da duai ko pa bi mamen ya yalami ko pa bi baila manang jan shame ko pa hala ka sni yalami ke jing em ke jong i bar ko wai ko pa bi bai long ba ya kam ban ke jong me doi nam ta jong ini i ko pa nam ta ka yeng ka sem jong ini ke jong i Yolinda able hoi ko pa bi ko bala kar pa dai ni i ban kharsono ko pa ro je rap ka jong me ko pa bi try jo is a ma me ko try ya ka yeng ka jong ki bar ko wai yo ma yo Jesus Christ doi dom ta jong ul nam ta jong ini i ketika jing duai ke ba la pha dai ni i Samuel mar banyang atrai be duai ke pang able nam ta jong ta sis wadan hap jan ka plakhon bar ha ka kurung ing kerar be try suba ko do jong ita iba don kata ka jing stom able da duai ke pang he ka yeng ka sem ka jong i ko pa be bar i loki khon jong i ko pa be bai la ban phai sho try jisu ba ko do able na ke jing ko abrai jong ko perthai da duai ke pang ko try jisu ba ko do bai to sis ko pa bodon hak palak hajan ka palak khon ke ta bi bar hak krung ko krar bi shisha da duai atrai be men knyon no ai ko try ho itu sis ken krar bi shisha bai la ban pat ban pran no kan try jisu ba ko do da ka ti ka jong me try da pan na me na mar ngi ya sngo jing doi ke jong i ta da doi ker pang nam ta jong ni ker shan lang mau li kan da bi yong bi don kata ka jing stom bar ka yeng ga sem jong i ko try be baro ko wei able hoi ko pa kham ta mi tai khlung barang shukha kan da bi yo ka jing ko able doi ka jing ya lam ma me ko pa kha ma me ko pa i tai khlung i baret try kata ma me ken rat i khlung ko pa baret able ben yo ka jing ko ben yo ko pa bi ban ka jing em ka bat ko try jisu ba ko bai la ban long ko pa ka jing kar khu nam ta ka yeng ga sam na ka mata ka balang long ka jing kar khu na ka mata ka em lang ga salang bar ka wei akan da i tai khlung kan rat bi da doi nam ta jong ni pen shai lang ling do nong like kan rat bi hoi na ta ji ba ken ko pa bi to nang ka lam ba ye i a bele ho ba ka yeng ga sam ka jong i ko pa ba ken so hon gan ko pa ha ki e ba me mala kar khu ba me mala ai ko pa bi hoi ba ki la
hoi ko pa rengkat ba kata ke ke ba ki yo ken don ni kata ka jing sungo hon ka masiem ko kan rar be ho to ya rap me kin jisu ba ko nam ta jong liki mukhim go pa be nam ta jong i ba ka yeng ga sam jong i ru da duai ker pang au blei hani ka por ko pa ya ka jing ker khu ga jong me ya ka jing ta ka jong me jing em ka jong i da duai nam ta jong i nam ta jong ni lung lingdo ken kanar bi hoda duai nam ta jong i ko pa bi shisha hoi bai ong ba ulong ubrio ko pa bi hoi ko pa ubam uba bi ubrio ubam so tho ke ro ko pa kham tam ya teng ka jong me ana duai ding rap ka jong me a ble hoi bai sngo ka ta ka jing duna ka jong i kan ya kita ki ba duna me pendap kan jisu ba kodor hoi ya kita ki ba ong ba ki ba bi atrai kan ki perthai hai man ai ki ka jing start ka jong me kan hoi kita ki ba puli kita ka jong me kin long shisha ki ba start play to ya rap me i kan bi da duai nam ta jong ini hoi ko pa bi hoi kan ba jing duai ka bon ling ba jong katakan New Year celebration ko try jisu ba kodor ablay nam ta ini ba tho leng ba jong kan ka channel ablay na doi ker pang ko pa bi ba kila ban khnang ba kin ngai long ki ba ngai scam how try jisu ba kodor bar bo saitan onom la ban pen ngop ban pen shoy ye ki kan ra bi shisha na duai ba me rap me ki ba ka yenga sember ko bai ko pa bi ba kan la kan ko try how no snemo ba nang wan ko pa bi ba kan la ba nang ya ta man ga jong me hoi na ka posh ka por doi nam ta jong ini beshan el sangriang ko pa bi namar apa bi ba yong bai don shi bon ki jing duna ka bi ki jing bakala ki jing lot ka man siem ko pa bi hoi roi ker pang ba me man pendap ko pa hoi ya kita ki jing duna ki jong i ko pa bi ya kita ki like ki let ki jong i bar khai ken ko try ba men ya rap ma me ken kan ran doi ne ka por a try ji su ba ko do men ka ta ko try ji su ba ko do bai la ko pa ban yo mat pat ya ki jing im ka ba thamai ko pa hame try ji su ba ko do hoi na doi ken ka poru nam ta jong ini foster ling do ko pa bi bai ong ko pa ba man bai kwa ban doi ker pang nam ta ho jong i ba ilok jong i ko pa nam ta la sanas na me ko pa bi hoi ki la shong ko pa bi hari kem pa sim yo kho na try ji su ba ko do na doi ker pang gan ra ji su ba ko ra ngi te ba ka jing em dai ma meo ba hai kan da ta ka dong ida pan a ble hoi ko ma ki kermen ba me men ai ko pa bi hoi da doi ki jing rap ka jong me ji su ba ko ra ni ka por doi ker pang ko pa nam ta dong ni jamlin khong war kan kan bi bai ong ko pa ilong kastan marwai ko pa na yeng kan bi but I try just super koda ya rap me ba la banong hoi ko pa utau sakhi kan rar bi tam ta ka yeng ga sem ga jong i ba in long ka ta ka ji gar khu atai bi chi sha nakam ta ka yeng ga sem jong i ko pa la ka long ha ka ji im ka kan ja do ha ka ji im ka kan jam na sem able ba men pen thau thamai ji im jong i ba na la ban long chi sha hoi ko pa bi ka jing gar khu atai om da ka bor ga jong i dai da ka bor ga jong Jesus Christ try da dwai na ka poru nam ta jong ini royalty pajat ken ko pa gidon kata ka jing pang khanyang ko pa bi hotline da wai ya hoi ka namta jong i able kata ka jing pang khanyang ko pa bi pamen kata no ko try ju su ko do to khanyang ko pa bodon onam dan bor sho ko pa ban le try kle jing in jong i hoi bai ong ko pa bi im shim la ken ko pa bi ban ya len ti ko pa bi bon sen ka e ko pa mi shuleng a met bat singi ko pa ai ti jing perkhat ki jing smosi ko pa bi ba try da dwai ki jing rap ka jong me ko pa bi nak man ta jong i kan kan dar bi try bai ong ba ulong tong nong pop a try henry ko pa bi on shania ko pa bi om shu ko pa bi ha ka jing pop ka jong i ko pa re shania ha ka jong hok ka jong Jesus Christ ko pa nang ni shakmat able tap da snam go jong me i ko pa bi try da duai ne ka por nam ta jong ini ikong pendap biang khong krom atai bi ho ka yeng ka sem go jong i ka ya ba ka la ban ya ka lanti ka ba bha able ba ke lai na ta ke jing pang jing stom ko pa ba ka pa jo ka yeng in so thu ko pa ya ka jing kor dor ka jong me raya lam me i bro ka wei ka yeng ko pa ba ka nong ka yeng ba shakri ya me bat man siam ko ba so thu e ka jing kor dor ka jong me kan ta ba klem me la ban de ye ru en ko pa jing ba hap leng da duai ka pang ru an ka por nam ta jong ini ishan bor mukhim kanar bi habai don ka jing shitam ba imla ban yai ban yang kom ban rius ne men ko pa bi ho ikwa ban yo ya ka jing kot ko try kan mau mala ka liu tu brio ba ba de ko hato me kwa ne em ban yai hoi te jisu ko ra mala pen khia yu hen ko pa
melapun kiai o kan Yesus bakora ora lawan yat pat aple dwai menyerap mame ko pa nam ta jong shanbor mukhim kan rabi bai na yo shisha ye kata jong Yesus ha ga jing em ga jong i kam ta min ki jat ki jong i baro bai lawan yai no dwai ne ka por able nam ta jong ini i equus shooting a try be shisha bai yong ko pa yanga lemru maka yeng ka sem ga jong yeng ka rabe da duai khnang ko pa be ba yong ba kidan kita kinong shon ko pa ki ba don saudong jong yeng ka rabe da duai able manya rap eki ba ke la ban don pat ka jing suk a try ju su ba kodor da duai ma me kita kinong shon ba ma ir ko pa kita ka jing suk ko try da ka jing lam ka jong me ba ka snam ko jong me lam ma me ne i equus shooting a try be to ai ma me i kita ka jing kata ka do no ka jong Jesus Christ ko pa manya suk ko pa be ba kita kinong shon able duai ne ka poru able nam ta hoi ko pa ba ka no kata ka jing e tu ko pa be e shisha ba kita kinong shon ro able duai nam ta jong ini just their feeling do ko pa be duai na ka man ta jong iru ko pa yong langop haki bo jong ko parthai duai ka jing rap ka jong me akan rar be duai able ne ka poru ko pa be ba me ba ine i just terfil atai be ila shisha ko pa be man yang jot ko pa be ora ka nam jong Yesus ben katai able na duai nam ta jong ini ibarwal lamarai atai be nam ta jong i ko pa be ba ila ban long i ban ne ha ka jing duai pa ya lama i ko ba iju im ha ka jing duai injai ne ko pa na ka por ko pa be bar ka yeng ka sam jong ir ko pa be ka ba ya ek jing e able rikin mat ko pa e ka bor ka jong me ha ba ki shania ha me ko pa be hoi ko pa Yesus ba ko da duai ne ka por ya rap ma me ko pa be ni ibarwal king ko pa be pe la ban ya le ko pa jing e ya bai kendo na ka por cha ka por ko pa para duai ne ka por na ba jong i just jana trai be Lepas jong i bagai yang kasem ga jong i baro ing kopa ba yong idon hap de ga jong khuslai men sim ar kan ar bi trai na ga bagai jong suk ka jong me melong us em jong ga jong suk kan ko Jesu ba ko do ma men rong men shong hapo jong ki ko i ko pa be bai la ban mat ko pa ya ka ta ga jong suk kam sim ga yang kasem baro ko bai ko pa do hai ka jing nang ka jong me kan long halo jong i kan ra ni ka por ko pa be sa se sina duai kar pang ko trai Jesu ko do nagam ta jong baro ko pa be ki ba ya duai lang bat nga ne ka poring ko pa be duai ko pa ka jinga rap ka jong me ya kiru to kar khu me ki kar khu me yang ar ko pa ya rap bangala ban nang long ka jing kar khu ya ki ba bon ko pa ya rap me yang ngir kum ka ne ka channel bro ko wai ko pa in la ban long ka jing kar khu ya me ko pa ho ya rap ngim ka team hi bro ko wai kan dar be ya wan ma de ka jinga lam ka jong me ablai se sien ga duai ne ka poru to ya rap me ko pa be ka perthai hi bro ko wai maka nong ba phai shame ken kan lat be ta da duai na ai ngo ne baro mangi pan go pa be hoi ba jing suk ka jing kaman ka jong me ka long ha ka jing em ka jong ni da pa na try Jesu ko da bakas nam ka jong me ko try ka da long ko pa be sa sien ko ba ka pan sle yang i kan da lagi don ha preng ka jing pang jing stom lagi don ha ka no ka poru ilong ba IT ha me ba ban stem hoi ko pa da duai ba men ya lama me ko try nang shimti ma mai ngi ko mai long met pan sem ko pa be ki ba khat baro ke long ki ba ya ka man ka mai nom ai lat ka bo ja ko setan lano ro ko pa ringen ai lat tang ya ka bo ro jong sem ba khoi o ngi na ai ngo mi snow jing duai ki chok me snow ni ai ngo cha ngi ai ngo o ngi ro ngi pan khra yo tang chong me ni ai ngo ma ring slok ka ba thiang ngang ka ra bi nyai ngo jing slok ka pathiang ko pa nim kwa ban wai no ko pa kata jing slok ban me ko pa ra rap me baro shis ni lenter ko pa baro shi jing im lenter panang ya ka man ka jong me ka manang bu yang yan is na perthai duai ni ai ngo akar te jong Jesus Christ menta para do ala ka taro amen khublai shibon e ya ka jing sha skor ka jong phi bar ka jing ya don manta bat ni ha ka ne ka ministry na ka por sha ka por to blain kor khu yo phi hado bangin dai kendo biang khublai shibon